Symbud Myntri Rangbah ke Jylla ubah Sniawbhalang Dhar nen keski ula Leit Jurip ya baro ki Karkhana Pynmih Dewbilat ki badon hakathan lum snong bat ula lum jingelang ru bat ki bor penia jong kite ki Karkhana. Ka MLA ke Sutengah Saipung Constituency ke Kong Santa Mary Jylla lembar USP ke East Giant Hills District klasen ran lang yu Symbud Myntri Rangbah hakate kesngi. Ke jing Leit Jurip kalalong ya ke Star Cement, Green Valley, Amrit Cement, Goldstone Cement, Topsem, Bad ka Dalmia Cement. Hagawai ka liang kanomi khamat ka NPP na Sutengah Saipung ka Kong Santa Mary Jylla. Hakasgi ba ar klak mi nia halor ka jinglong jingman jong ki project ki badang yai pakin thop ya ka boda hat hakasnong huroi bat ka jing tre ka surok sunapur borkhat hapo ka NERSDS ka papenya so ka shimplong borsara lejri lahalen huroi bat hingaria.